Ki Nongyalam ka Jaintia National Council JNC bat ka Jaintia Student Movement JSM ha ka pratrik unailar ahja apusau kilalat banya kendu ya usimbut Menteri Rangba ka jela uba Prestun Tingsong halor laitli ki mat jingdawa ki bana kaliang ki ar seng kilabu habakren kilat pathai kubor u Presiden ka JNC uba Sambor mi lingdo ulaong ka jingdawa beningkong ka ba ki ar seng kilapin sngau syaka sorkar bakam day ban ai jakasa eki poiwer hajela Meghalaya kumbalaja ha usnam kharkhandai spa nyophuai lat no eki khasi Jaintia bat garu kibasa ha Bangladesh ka jingdawa bar kalong ban bu no yaki temporary check post ha Jaintia Hills bat haki border namar ha Jaintia Hills kibun bah kishnong bahab hajan ka border Bangladesh kum kashnong borkhat bahab ha East Jaintia kashnong Muktapur bat kashnong lakro bahab ha West Jaintia namar hakini kishnong kimbat don ki check post ka jingdawa ka balai kalong bagi kirpa dia ka sorkar bakan bu no daki helpline numbers nakabenta kitu kibasa hakithan border area Jaintia Student Movement hadin ba kajing mi kajing kulmar mah ba Bangladesh ta kajing sngokhia ya bakan don kajing kulmar ba mi sepo sha Tanjungi sepo Jaintia Hills nomor pun ki benta ki ba ka Jaintia Hills ka share ya ki border ba ka Bangladesh dan benta ka singi la ya kendu ba u Home Minister Baderu Deputy Chief Minister Sir Preston Tingsong halor ki laitli ki jingdon kajing yo I jungi kajing don kam ka banengkong kalong ba ni na kaliang ki arseng ni la kranshai ya ka sorkar jela ba kindom ai ya kita ki refugee camp hapo jela Meghalaya kumba kala jiateng ha porbadan katma ka Bangladesh bar ka Pakistan ha ka kharkhandai ni puwe ta ka baar ni la ajimut ya ka sorkar jela ya Home Minister bakin bu no daki temporary police check camp ha ki benta ki bai dai border jong ka Jaintia Hills bat ka Bangladesh namar ngi ha ngi I ba kana kaliang sorkar India kala shimkhia banpha ya ki BSF ki army shepo dauki shepo nong talang Henry kidang pun ki benta ki ba ka Jaintia Hills ka share ya ki border ba ka Bangla ki bumdalong shinganya du kata nuksa kung ki border bodan apo East Jaintia apo Borkhat apo West Jaintia kum apo Muktapur apo Lakra longkum kito ki benta ngim yo I do menta ba ka sorkar kala apu ya ki BSF ta ka balai ngila ajimut ya ka sorkar bakan bu no daki 24/7 helpline number na ka benta ki nong song jong ki basong apo border area ta ka jingi keran jongi ba Home Minister kalong ka ba sngotenat namar na kaliang Home Minister ula pentip yangi ha bai dai bat kene ka refugee camp ulong bangi na kaliang ka state government no nginum ailat dalile baka sorkar India kan bu ya kita ki refugee camp apo ka jela Meghalaya lan no tang lada dan kam na benta ki khasi Jaintia ki badan apo Bangladesh bakum bangitip benta ki bun ki pradok ki prasnam jongi ki khasi Jaintia ki garuru ki badan apo Bangla ta kum yakine ki badai ki trairi ki badai ki khasi Jaintia ka sorkar kala ban aya ki refugee camp lada kadan kam andre ki weipat ki jaj bendriu ka sorkar kala kranshai bakan num ai tangiru ngana kaliang keseng ila banjur ya ka sorkar bakam dei ban island Henry lain no lada ka sorkar India ka syuang bakin syuya ganti ban bu ya kita ki refugee camp sepo Assam la nesi ki wekiste ngimdan jing persya bakin ya ganti Henry bakin bu ya ki refugee camp ngila kransha baka sorkar kan mailat rengi sngokumen ban sngaw na ka sur na kaliang Home Minister ula kransha ban ka sorkar ro kayeng ha kanong rim bakan mailat ya ki refugee camp na marka la ya shibun ki jing sneng na ki ki bala debja ha ki snem ki bala legno ta habai de bar kene ke jingdawa jongi ban bu no da kita ki temporary camp jong ki police ma na kaliang Home Minister ula pentip yangi ban kaliang ka state government kala I full power ya ki district administration bakin le ya kano ka jing don ka baki idon kam ban le na ka benta ka chongsuk chongsngan jong ki paitba ki than border jong ka Bangladesh bar ka Jaintia Hills bar ka jilla he baro ko wei